Mynta ka sngi ngin ïa kren shaphang ka Salm kaba 91. Ka jingsdang ne ka origin ne ka tynrai jong ka Salm kaba 91. Ka Salm ba 91 ka ong, uta uba shong ha ka jaka barieh jong u Bakhlieh tam eh, un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong u Badonbor baroh. Ngan ong shaphang U Trai, u long ka jaka rieh jong nga, ka kut jong nga, U Blei jong nga, ha uba nga shaniah. Naba un pyllait ïa me na ka shang khawiah ki nongriam bad na ka jingïap khlam ba pynsniew. Un tap ïa me da la ki snier bad hapoh ki thapniang jong u men ïoh rieh ïa lade. Ka jingshisha jong u ka long ka stieh bad ka stieh bah. Men ym sheptieng ka jingtriem mynmiet lymne u khnam uba her mynsngi, na ka jingïap khlam kaba ïaid ïa kaba dum ne ka jingpynjot kaba pynjot mynsngi. Ha syndah jong me 1000 kin kyllon bad 10000 ha ka kti kamon jong me, hynrei kin ym wan hajan jong me. Tang da la ka khmat men khmih men ïohi ïa ka bainong jong ki bymman. Naba me A Trai me long ka jaka rieh jong nga, me la pynlong ïa u Bakhlieh tam eh ka jaka shong jong me. Kan ym jia ei ei kaba sniew ïa me, lymne kano kano ka jingïap them kan ym wan hajan ka ïing jaiñ jong me. Naba un hukum ïa ki angel shaphang jong me ban sumar ïa me ha ka lynti jong me baroh. Kin rah ïa me ha la ka kti, ïoh men jynthut la ka kjat ha u maw. Men ïuh halor u sing bad u seiñpu, u sing samla bad u bseiñ men ïuh roit hapoh ki slajat. Namar ba u la buh ïa ka jingïeit ha nga, namar kata ngan pynim ïa u. Ngan kyntiew shajrong ïa u namar u la ithuh ïa ka kyrteng jong nga. Un khot kyrpad ïa nga, ngan phai ktien ïa u. Ha ka jynjar ngan long lem bad u, ngan pyllait ïa u bad pyndon burom ïa u. Ngan pynhun ïa u da kaba slem ka arta bad ngan pyni ha u ïa la ka jingpynim. Kumba kiba bun ki mut, nga ruh mynshuwa nga mut ba kane ka Salm kaba 91 ka dei ka Salm kaba la shna ne kaba la rwai da u Syiem David. Namar kiba kham bun hi na ki Salm dei ba u thoh bad u rwai u Syiem David. Hynrei lada phi peit bniah na ka Baibl phin shem ba kane ka Salm kaba 91 ka dei ka Salm kaba la rim bha na ki Salm baroh. Namar ka dei ka Salm kaba la thoh bad kaba la rwai da u Moses. Na kata ka daw mynta ka sngi ngin ïa peit shaphang ka origin ne ka tynrai jong kane ka Salm. Namar nga ngeit kane ka Salm ka dei kaba la kha ne ba ka tynrai jong ka ka dei ha ka por jong ki jingjia kiba sngewsih, ki jingjia kiba sniew, hapdeng ki khlam bad hapdeng kiei kiei kiba sngewsih kiba jia ha ri Egypt. Ki khun Israel, u Moses u thaw ïa kane ka Salm. Lada phin pule na ka Baibl phin shem ba ki khun Israel ki shong ha ri Egypt ha ka jinglong mraw 430 snem. Khamtam ha kito ki spah snem kiba khatduh ki don ha ka jingjynjar, ha ka jingshah lehbeiñ, ha kaba u Pharaoh u la teh mraw bad u la pynshitom ïa ki. Ynda ki khun Israel ki la lynñiar ha khmat jong U Trai, U Blei u la ïohsngew ïa ka jinglynñiar ka jong ki bad u la pyllait ïa ki. U la sei ïa u Moses bad u la phah ïa u Moses ban pyllait ïa ki khun Israel napoh ri Egypt. Kumba ngi tip, lada phin pule na ka Baibl, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Blei da ka kti jong u Moses u la leh khyndai tylli ki kambah, ki khlam, ki kambah, ki dak khyllah bad ki jingphylla hapoh ri Egypt, khnang ba u Pharaoh un ngeit ban pyllait noh ïa ki khun Israel na ka jinglong mraw. Hynrei u Pharaoh u pyneh la ka jong ka dohnud. U Blei un leh sa kawei ka kambah kaba khraw bha. Kata ka dei un phah da ka khlam kaban sar lut ïa ka ri Egypt baroh kawei, kaba yn pynïap ïa uwei pa uwei u khun uba nyngkong jong ka ri Egypt. Naduh u khun nyngkong jong u Pharaoh uba shong halor ka khet haduh u khun nyngkong jong ka mraw kaba trei ha ka kor tylliat. Haduh u khun nyngkong jong ka mrad ruh kin ïap. U Blei un wanlam ka jingbishar ïa ka ri Ijipt. Kan don ka jinglynñiar kaba khraw. Kan don ka jingtriem, ka jingsheptieng. Bad kan don ka jingñiew hapoh ri Ijipt, haba kane ka khlam kan sar, kan pynïap lut ïa ki khun nyngkong baroh. Hynrei U Blei un ïada ïa ki khun Israel. U Blei u la da ong ha ka ktien jong u ha ka kitab Exodus ba u ksew un ym bit ban pynkhih ïa u thylliej hapdeng ki khun Israel. Namar U Blei u la buh ïa ki jingïapher hapdeng ki Ijipt bad ki Israel. Nga ngeit ba kane ka Salm, ba ka dei ka Salm kaba la rwai da u Moses. Ka dei ka Salm kaba mih ha ka por jong ka nemsniew, ha ka por jong ki khlam, ha ka por jong ka jingpynïap kaba jia ha ri Ijipt. Nga ngeit kane ka dei ka Salm kaba U Blei u ai khnang ïa ngi ba ngin pyndonkam ïa ka ha ki por kiba ngi ïashem bad ngi ïakynduh jingeh. Kane ka dei ka Salm kaba kiba bun ki briew jong U Blei ki la lyndet ïa ka. Nga ruh da ka jingisynei jong U Blei, ha u snem 91 nga la lah lyndet ïa kane ka Salm. Bad naduh katu ka por man la ka sngi nga pule ïa kane ka Salm. Khlem da bud khamtam ha ki sngi kiba ngi ïashem jingeh, haba ïakynduh jingeh, kane ka Salm ka dei ka Salm kaba ïarap ïa ngi. Na kata ka daw nga kren khnang shaphang ka tynrai jong kane ka Salm kaba U Blei u la ai ïa ka ha ka por jong ka khlam hapoh ri Ijipt. Bad nga ngeit lada ngi mynta ngi pyndonkam ïa kane ka Salm kum ha kane ka por ba kane ka khlam ka la sar ïa ka pyrthei baroh kawei, ba ki phew hajar ki briew ki la ïap. Bad ka la ktah ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi, ha kaba ngi hap ba ngin ïashong ha ki ïing ki ïing. Bad haba ki briew ki la sheptieng bad ki jingjia, ki jingïap kiba bun ki la jia ha ki briew kiba bun kylleng satlak ka pyrthei. Nga ngeit kane ka Salm ka dei ka Salm kaba U Blei u ai khnang ïa ngi ban ïada ïa ngi. Lada phin peit ïa kane ka Salm phin shem ba ïa kane ka Salm lah ban pynbynta ïa ka, ne lah ban pynïabynta ïa ka ha ki ar ki bynta. Kaba nyngkong, ka jingïada jong U Blei. Bad kaba ar ka dei na ka liang jong ngi kiba shah ïada. Na ka liang jong ngi, ngi hap ba ngin shong ha ka jaka barieh jong U Bakhlieh Tam Eh, khnang ba ngin ïoh ïaineh ha ka jingkah jong U Blei ba don bor baroh. Na kata ka daw, ei ba tip ba kine ki sngi ngi hap ba ngin shong ha ïing, ba ka la dei ka por ïa nga ïa phi, ka dei ka por ïa kiba ngeit, ïa ki Khristan, ba kin shong ha ka jingkah, ha ka jingda, ha ka jaka rieh jong U Blei U Bakhlieh Tam Eh. Ka Baibl ka ong ruh ïa kine ki ktien, men ym sheptieng ïa ka jingtriem mynmiet lymne u khnam uba her mynsngi, na ka jingïap khlam kaba ïaid ïa kaba dum lymne ka jingpynjot kaba pynjot mynsngi. Ka don ka khlam mynta kaba ïaid, lah ban ong noh ha kaba dum. Namar ki briew kim tip kumno kane ka khlam ka pur, kumno kane ka khlam ka ïabit. Kim ïohi da ki khmat jong ki. Ka long kum haba dum. Na kata ka daw ki briew ki hap ban ïada ïa lade. Ki hap ba kin shong ha ïing. Ki hap ban leh shibun kiei kiei. Hynrei ka ktien U Blei ka ong ïa ngi ba ngin ym sheptieng na ka jingtriem mynmiet lymne na u khnam ba her mynsngi, lymne ngin ym tieng ïa ka jingïap khlam kaba ïaid ïa kaba dum, lymne ka jingpynjot kaba pynjot mynsngi. Balei ngim tieng? Namar ngi shong ha ka jingïada ka jong U Blei U Bakhlieh Tam Eh. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, kum ha kane ka por kaba ngi ïoh por, to ngin pule man ka sngi ïa kane ka Salm kaba 91. To ngin pyrshang ban lah lyndet ïa ka. Hooid, ka dei kaba dei ïa ngi ba ngin kohnguh ïa ki jingai jingmut jong ki doktor, ngin kohnguh ïa ki jingmaham ka sorkar, ïa kaei kaba ngi dei ngin leh ba ngin ïada ïa lade. Ngim dei ngin pynkheiñ ne ngin leh palat. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ba da lade hi ngin ym lah ban ïaleh ïa kane ka jingeh, ïa kane ka khlam. Ne da lade hi ngin ym lah ban ïada. Lada U Blei um ïada ïa ngi, mano ban ïada ïa ngi? Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, nga ngeit U Blei u la ai khnang ïa kane ka Salm kum ha kane ka por, khnang ba u lah ban ïada ïa ka jingim jong ngi. Da ngin peit ïa ka ktien jong U Blei da kaba phai biang sha ki khun Israel hapoh ri Egypt. Na ka Exodus ka lynnong kaba 12, U Blei u la kren shai ïa ki khun Israel. U ong ïa kine ki kyntien. U ong, to kren ha u paidbah Israel baroh da kaba ong, ha kaba 10 sngi une u bnai phin shim ha lade man la u briew ïa u khun langbrot katkum ka ïing u kpa jong ki. Uwei uwei u khun langbrot ha khmat ka ïing keiñ. Lada shi ïing phi nang ïa duna briew, phi dei phin khot ïa u para marjan. Phin shim ïa uta u khun langbrot katkum ka jingkheiñ ki briew. Nangta phin ri ïa une u balang ne u khun langbrot haduh 14 sngi jong une u bnai. Bad ha ka jingïalang u paidbah Israel baroh phin ïa pynïap ïa u ynda la jan miet. Kin shim ruh ïa ka snam bad kin kylan ïa ki ha ki arliang ki shawkat bad ka khlieh jingkhang jong kata ka ïing kaba kin ïa bam ïa u. Kin ïa bam ïa kata ka doh jong u ha kata ka miet ïa kaba la sah ha ka ding, bad ïa u kpu ba khlem thiat, lem bad ka jhur ba kthang ne lem bad ki jhur kiba kthang kin ïa bam ïa u. Nangta ka Baibl ka ong, te kumne phin ïa bam ïa u ba la panpoh la ka syngkai, ki juti ha ki kjat, ki diengduh ha la ki kti, phin ïa bam da kaba kyrkieh, namar kane ka dei ka jinglait jong U Trai. Namar U Blei u ong, ngan ïaid lyngba ha ka ri Egypt ha kane ka miet, ngan shoh ïap ïa u khun nyngkong baroh ha ka ri Egypt, u jong u briew bad u jong u mrad ruh. Bad pyrshah ïa ki blei ka Egypt ngan pynlong ka jingbishar, ma nga nga long U Trai. Kata ka snam kan long ka dak ïa phi ha ka ïing kaba phi don. Bad haba nga ïohi kata ka snam ngan ïaid palat ïa phi, bad ka jingpynïap kan ym don satia, ne kan ym long satia, haba U Blei u shoh ïap ïa ka ri Egypt. Ynda u Moses u ïohsngew ïa kine ki kyntien, u leit sha ki khun Israel ha ka dkhot kaba 21, ka Baibl ka ong kumne. Ynda u Moses u la khot ïa ki tymmen basan baroh hapoh Israel, u la ong ha ki, to kem, to shim ïa u khun langbrot sha lade, katba kum ka ïing jong phi, pynïap ïa ka jinglait. Shim ruh shisong u hisop, bad haba phi wieh ïa u ha ka snam, ha ka pliang to kylan ha ka khlieh ka jingkhang baroh arliang ki shawkat da kata ka snam, bad wat mih shabar kata ka jingkhang na la ka jong ka ïing haduh mynstep. Naba U Trai un ïaid lyngba ban shoh ïap ïa ka ri Egypt. Te haba u ïohi ïa ka snam ha ka khlieh jong ka jingkhang bad baroh arliang shawkat, U Trai un ïaid palat ïa kata ka jingkhang, bad un ym shah ïa u nongpynjot ban rung ha ka ïing ban pynjot ïa phi. Na kata ka daw ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, to ngin shong hapoh ka snam ka jong u khun langbrot. Kane ka snam jong u khun langbrot ka lah ban dei ki khun Israel ha kine ki hajar snem kiba mynshuwa hapoh ri Egypt. Hynrei ka snam jong u khun langbrot ïa ngi mynta, kaba ki khun Israel ki tan na khlieh ka jingkhang, na arliang ki shawkat, kaba ïasyriem ïa ka diengphna ka jong u Jisu kaba bit snam, ka kren shaphang ka snam ka jong u Jisu Khrist, kaba u ïap ha ka diengphna ha u lum Kalbari na ka bynta jong nga bad jong phi. Lada ngi pdiang ïa une u khun langbrot, ngi shong ha ka jaka barieh jong u Bakhlieh Tam Eh, ngi shah ba ka snam ka jong u Jisu kan pap ïa ka jingim ka jong ngi, phin don ha ka jaka barieh. Bad kano kano kaba sniew kan ym jia ïa phi, lymne kano kano ka jingïap thep kan ym wan hajan ka ïing jaiñ jong phi. Kaba sngewtynnat eh ka dei kane. Namar da lade hi ngin ym lah ban ïada ïa lade kumba nga la ong ïa phi. Ki khun Israel kiba shong hangto ha por Ijip ha kato ka por ruh, U Blei u ong ïa ki, u ong shuwa ba phin mih na por Ijip, leit pan kylliang ne leit pan ei na ki Ijip baroh, uwei uwei na la ka para marjan, uwei uwei na u para marjan, ïa ka ksiar, ïa ka rupa, ïa ki jingdeng, ïa ki jingkieng, pan ïa ki jaiñkup ki jaiñsem. Namar phin ym mih thylli nangne na por Ijip, hynrei phin mih ryngkat ka spah kaba khraw. Ki khun Israel imat ki hap ban mih shabar. Wat hapdeng kine ki khlam, ki 10 tylli ki khlam, ki hap ban rung sha ka ïing jong Ijip. Hynrei U Blei u ïada ïa ki. Kumba ka ktien jong U Blei ka ong, ba u hukum ïa ki angel shaphang jong me ban sumar ïa me ka lynti jong me baroh. Men ïuh halor u sing bad u singpuh, ïa u sing samla bad ïa u bseiñ, men ïuh loit hapoh ki slajat. Ngi kwah ïa ban ong ïa phi ba lada ngi mut ba da lade, ngin ïada da lade lade, kan don hi ka por kaba ngin ym lah. Kan don ka por lehse kaba phin lait. Kan don ka por kaba phin klet. Teng teng haba phi la mut eh ruh, ïa kata kaba ngi mut ngim lah ngin leh. Na kata ka daw ha ki lynti ïaid jong ngi kum ha kine ki sngi, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingïada kaba skhem na U Blei, ngi donkam ngin pule kane ka Salm kaba 91. Ka jingjia kaba sngewtynnat ka dei ha u snem 1908 haduh u snem 1912. Uwei u briew jong U Blei uba kyrteng u John G. Lake, u missionary shapoh ri South Africa. Une u briew hapdeng ka khlam kaba jur bha kata ka por, kaba khot ka bubonic plague ne ka Black Death. Ha kata ka por U Blei u ïada phylla ïa une u briew. Kane ka Black Death ka la pynïap kumba 25 million ki briew ha ri Europe bad kylleng sawdong ka pyrthei. Bad ha kane ka por kaba u John G. Lake u leit kum u missionary hapoh South Africa, ka don kane ka khlam. Une u shakri jong U Trai u hap ban ïarap ban assist ïa ki doktor ha katu ka por ban sumar ïa ki briew kiba bun kiba la ïap na kane ka khlam. Haba um lah ban ïada ïa lade, ki la mut ban buh noh ïa u ne ban set noh ïa u, ban ym shah ïa u ban wan ban ïaid ryngkat bad ki briew. Hynrei une u shakri jong U Trai u ong ïa kine ki kyntien. Ong, em, nga ngan ïaid ryngkat bad phi, ngan leit, ngan mih, ngan wan, ngan leit bad ngan shakri bad ïa ki briew. Namar dei U Trai uba ïada ïa nga. Bad haba ki khñiang jingpang ne kine ki khñiang jong ka jingpang khlam ki dei ha ka met jong nga, ki ïap lut baroh. Kita ki doktor ha kata ka por kim ngeit satia ïa u. Hynrei une u ong, sngewbha tynjuh ïa nga. U ong, shim ïa katu ka sboh kaba mih na kitu ki briew kiba ïap khlam, buh ha ka kti jong nga. Nangta sa peit ïa katu ka sboh kaba don kitu ki khñiang jingpang khlam. Ynda la buh ha ka kti jong nga, kin ïap lut kitu ki khñiang jingpang baroh. Kine ki doktor mynshuwa kim ngeit, hynrei ynda la ong bun sien ki ngeit ïa u. Bad ynda ki la test shisha ki shem, mar ïa buh ïa kita ki khñiang jingpang ha ka kti ka jong une u briew, baroh ki ïap lut. Une u briew u ong, namar nga ngam lah ban ïada ïa lade, ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ka ïada ïa nga. Bad une u briew u khlem lei lei. Ha ka jingshisha dei une uba leit ban duwai ïa ki briew kiba pang baroh, ban ïarap ïa kine ki briew kiba pang khlam. Ma U Trai u ïada ïa u. Hooid, ha kane ka por ngam kwah ba ngin leh beit. Katba ngi lah to ngin ïada ïa lade. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por ba ngim lah ngin ïada da lade ïa lade lymda U Blei u ïada ïa ngi. Kumta to ngin pule ïa ka Salm kaba 91 man la ka sngi. Ngin ym shyrtieng. Ngin shong ha ka jingïada jong U Blei uba khlieh tam eh. U Blei un ïada ïa phi, un ïada ïa ka ïing ka sem jong phi. Wat nym shyrtieng, kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Shong hapoh ka jingïada ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi, nga wan duwai na ka bynta jong phi kane ka por. Nga ngeit U Blei un ïada ïa phi, un ïada ïa ki khun ki kti jong phi. U Blei un pyndap, un pynbiang ïa phi. Lada don hapdeng jong phi, phi don hapdeng ka jingpang, U Blei un pynkhiah ïa phi. Lada don hapdeng jong phi, phi duna lehse ka bam ka dih, U Blei un leh ka kam ba kan don ka miracle provision ne ka jingpyndap kaba phylla ïa phi. Namar kiei kiei baroh ki long kiba lah une U Blei jong ngi. Ngin duwai kyrpang na ka bynta jong phi kane ka por, ngeit. Sa shisien ngan ong, pule ïa ka Salm 91. Wat nym shyrtieng. U Blei un ïada ïa phi. To ngin ïa duwai ha kane ka por. Trai, nga wan ha khmat jong me kane ka por ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ban duwai kyrpang, ko Trai, ïa ki khun jong me kane ka por. Trai, nga ngeit kane ka dei ka por kaba me, ko Trai, men leh kam ba ïano re ïano. Dei ka por ba men weng ïa ka jingsheptieng, ka dei ka por ba men pyllait, men pynkhiah. Ka dei ka por, ko Trai, ba ngin shong ha ka jaka rieh jong uba khlieh tam eh. Nga tip ba la ai khnang ïa kane ka Salm kaba 91 ha ka por ba ki khun Israel ki don hapdeng ka khlam. Bad nga ngeit, ko Trai, kumba me la kular ïa ki khun Israel, men pyllait ïa ngi ruh kumjuh, ko Trai. Ngi ruh ngi ngeit mynta ngi shong ha ka jaka ba rieh jong uba khlieh tam eh. Kano kano kaba sniew kan ym jia ïa ki khun jong me. Kano kano ka jingïaphem kan ym wan hajan ka ïing jaiñ jong phi. U Blei un ïada ïa phi. Nga duwai na ka bynta kito kiba pang kin ïoh khiah. Nga duwai na ka bynta kito kiba ïakynduh jingeh, men weng lut ïa ka jingeh baroh ha kane ka por. Ka ksanti jong me kan ktah ïa ki bad men pyllait ïa ki. Nga ainguh ïa me ba me ïohsngew ïa kine ki jingduwai ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi.